Sa shisien pat ha kane ka step nga wan ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ka bynta jong ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban pule ha kane ka por ka long na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11, kaba ong kumne: Namar kata to ngin ïai minot ban leit bsut sha kata ka jingjahthait, ïoh ba uno uno ruh un hap ha kata kajuh ka rukom ka jingbymkohkoh. U nongthoh sha ki Hebru u don ban kyntu ban ong ïa kine ki kyntien ban ïai minot ban leit bsut sha kata ka jingjahthait. Ngi kum ki Khristan ngi la don hapoh ka jingkular ka jong U Blei. Ngi don ka thong, ngi don ka jingthmu, ngi don ka lawei, ngi don ruh ka jingkyrmen ba ynda ka jingim jong ngi nangne na pyrthei ka la wai, ngi la tip lypa shano ngin leit. Ka jaka shong neh ka la ap lypa ïa ngi, wat mynba ngi dang don ha kane ka ïing shong basa. Na kata ka daw u Paul u ong ha ka shithi ba nyngkong Korinth lynnong ba 9, dkhot ba 26, 27, u ong: Nga namar kata nga phet kumta keiñ, ym kumba da kaba artatien, kumta nga ïai tynrah, ong u Paul, ym kumba shoh kai ïa ka suiñ, hynrei nga pynshitom khop ïa la ka met, nga ïalam raw ïa ka keiñ, ïoh ba kumno kumno ruh ynda nga la lah ïalap ha kiwei, nga jia long ïa lade uba la shah kyntait noh. Kine ki dei ki kyntien kiba u Paul u kren. U ong ka jingim jong nga kaba nga ïa phet thong, kaba nga mareh thong, kaba nga ïa ïaleh man ka sngi, ym dei ba nga shu ïaleh khlem da tip ïa ka. U ong ym ba nga leh kum uta uba shoh kai ïa ka suiñ. Ka mut u Paul u kren ba u da sngewthuh, u da don ka thong, u da don ka jingkyrmen ha ka jingim jong u kum u Khristan. Te na kata ka daw u ong, haba nga pyrkhat ïa katei ka jaka, ka jaka shong neh, ka jingjahthait ka U Blei u la kular ïa ngi, u ong ka pynlong ïa nga ba ngan ïai minot, ka pynlong ïa nga ba ngan pynshitom khop wat ïa ka met, ban ring mraw ïa la ka met keiñ. Namar balei? Ba u ong ba katei kaba ap haneng ka long kaba kham khraw haduh katta katta. Te u kren ruh ba ka donkam ban shim serious ha ka jingïadei bad U Blei. Te haba ong ïai minot, kumba ong kane ka shithi sha ki Hebru, ong to ngin ïai minot ban bsut sha katei ka jingjahthait. Ba ong ïai minot kaba kren ïa ka jingim kaban ym sangeh lane phaidien ha kata ka jingïaid lynti bad U Blei. Haba ong ïai minot ka mut ka jingim kaba bym shah ba ka jingthait lane ka jinglwait kan wan lap ha ka jingim. La ka long ha ka jingshakri ïa U Blei, la ka long ha kano kano ka bynta. Haba ong ïai minot ruh ka kren ïa ka jingim kaba ïai bteng, ban ïai bteng, ban ïai ïaleh, ka jingim kaba ïai bteng. La ka long ïai bteng ha ka jingduwai, la ka long ha ka jingshakri ruh ïai bteng ha ka jingshakri, la ka long ha ka jingpule ïa ka ktien Blei ruh ïai bteng. Wat hapdeng jong kita ki shibun kiei kiei, ki jingkhanglad, ki jingpynwit, ki jingeh kiba ïakynduh ha ka jingim. Hynrei la khot ïa ngi ba ngin long ki briew kiba ïai minot, ba ngin ym sangeh ha kata ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei, lane ba ngin ym phaidien, ba ngin ïaid shaphrang. Nangta ba ngin ym shah ba ka jingthait ka jinglwait kan wan lap ïa ka jingim jong ngi. Ba ong ïai minot ka mut ka jingim kaba ïai bteng, la ka long ha kano kano ka bynta. Te ka jingkyntu ïa ka jong nga kane ka khyllipmat ka long, to ngin ïai minot ban leit bsut sha kata ka jingjahthait. Namar ngi ngi don ka jingkyrmen kum ki khun ki jong U Blei. Wat ai ba yn kynthup ïa ngi kum kita ki khun ka jingbymkohnguh, kiba ïaid noh ha la ka jong ka mon, kiba ïaid noh ha la ka jong ka jingsngew, kiba phaidien noh, kiba leh tlot, leh thait, leh lwait. Hynrei to ngin ïai minot. U Blei un kyrkhu. Amen.